jinglek jong uyu nusrunut semua driver Kiei ka section ka ben apply presiden jong nehu su kno yu uba usho yu professor hapoh nehu lu kini perlai tali uthap yu tu bro ubok yu tu bro kubrish puni pibaro and I welcome you back to Word Nel mentasing ngaskaban pni ngaskaban breakdown yang kini case ka bajah po umshapi ka basha uwe semua driver usha tengah skaban pni kini ka interview kini ka Balei bervivek sim tengnya pe kan video kini O Superintendent of Police Kaei Khasi Hills upa Vivek mula pentip bagi pulik lakot hajar ya ubrio basyo bat berngam siat ya wei unongnya sumo hadin basapriang ki video hagasin sajan berhadin melayu jing ujor kadgum ke jing pentip USP uni ubrio blasha ujor ulalit mi hakamat investigating officer henen kasngi baru ai ke jingtreikam ha ke jingthmuh okay dapat ska bahai kan mentahang ne kiong ba kila pha notice aden usawan hapoh police station 1 mad investigating officer mud ka investigation kelayat uni ubrio usawan mi hi ki klemlet kem yu uwan mi hi that is a difference okay Ulong bag jingthmuh kandangnya bat on dang shim shu saki wei sinjam uba Vivek ulong bag suloi baute kamde hire basange ka jingthmuh ka de banang yat hi sakma na martang kan hi ka banta ban omachuan mi kan kot no tm la along brio ura hak ar punya tarik luber bat berngam brio kade ka ba uladon license hynrei nak leng ki pulit kila kentu you magistrate ban kynnoh ya kata ka license okay it's good ban kini ka license tama ngi sokop ra ba phiko ban tip ba phiko ban I kata ka license kan jong u ka udon umdan nakaleng ka jong nga ko ban I kata ka license kan ba udon umdan ka police department ne ka news ne ka de ban I ka license kan ka jong u ba udon umdan nga ko ban I kata Habakali USP ulong bagani ka kambian kade ke jing pinshitom ba hapoh license om kum ki kam runar ki basha pinshitom news kum kini ki kambean Kiei kita ki kambean uladap show uladap dat bro ula berngam bro kadang dia tak kambean mud up hadu benda bro dala mensau dala adon ha kacinggiap bro ne tak kadau hata kapor kan salong ka kamrunar okay bat bahab ban kem ulong bakani ke jingkhot hajar kalongkat kum ka kendon belabu da ka kashri ban pha wan hajar hapoh ke section lai pusan bracket lai BNSS habakali halor ke jingdon bynta bat kinong yelam ni ki sengsan perthai USP ulong bagi pulit kim don jingtip ya kata namar ha ke jingtokit uklem kam ba udon jingede AA bat kanu ke sengsan perthai this is a the ngap ha ngati play ngap ya ka interview Hadu menta bang ngap ngampat ya sngau ka kerteng kumno ka jong u mud une ubru udang lang unidentified sa ka news reporting ru kapan pynshai ka teng jong u na ka police department ru kapan pynshai ka teng jong u mud une ubru kompo ang ka NPP party he is still unidentified person muta ubru umpat tip ya ka kerteng ka jong u ka department ka patip ka teng jong u mono patip ka teng jong u kata ka ka wi ka punta tengap tip maybe yakin ki bro kila shu mudur ba oh ki pai bak la tip kerteng jong ga de ka tu de tulur shai pengrup o hamban jong u jong u tu ex MDC na ka party NPP mur ude itu kata thara ka jing mud jong kini ki police department jong ki news reporting ngam tip ki mud ngam tip shu ngon kum no tamata ya chikmat at place ngoba ki ong kin penon kam da ka section 35.3 ngan breakdown ni pimenta Balei bakane ka section kalong tolat but Kiei ka section ki ban apply uni bro na ka jingle jong u kain na ka ko pynshai piba ngam day lawyer ka jingle jong u nusrunut semua driver Kiei ka section ka ban apply bang ko pynshai piba ngam day lawyer first thing first ngam day lawyer ngam day utaw bro basnai ka rule ka an tama kini baru ki an jadi bala don lupa ngan sulit tang research ka jong ngan breakdown ni pimenta baik kini ki research mangale Section 35.3 kadai tangka procedural not a crime. Mud notice instead of arrest. Mud ki code ki I notice you uban wan hajar hadin usalay mi siya investigating officer. Kata ka jingle jung hang ne. Right? The Balei ba ang kini ki section ki ban apply kum shis pasan lais pasan puway ba lais pasan puar kini section ki ban apply una marba. Right. Section shis pasan ko ang voluntarily causing hurt. Physical assault causing pain and injury, slapping, punching and beating. Uli alu ikini perlai tali. Uthap itu bro, ubok itu bro. Usho itu bro. Kini perlai tali ule. And ka punishment yu ba ule ikini kam de his name imprisonment but fine 10,000. Kila ban bail yu kono kapor. But kila ban bail yu. Balei ban apply kani ka section 351 part. Criminal intimidation. Threatening someone to create fear. Ula penting na mu bro. Kapor ba usho uthap yu. Ula penting.
And if it was lada de tangka bab penting kum tu klem pen I ya kano klem berngem ya ka jingyap ka jong u klem sho yu u klem pen I ka gon ka jong u em. Mut it's just a 2 years of a normal threat kanika isidong imprisonment. Tamahang ni pat ulale lu ti kini parok khan. Ulale lot. Upenting yu da ka amo unsay da ka suloy un tap yu siapa. Ula sho yu ula pen I ya ka pistol ka jong u kum jo weapon. Mut up to 7 years, but kanil tika di non-bailable punishment. Imagine pi. Teman-teman pen ka section lais pa sampuar. Kani ka section lais pa sampuar kita intentional insult to provoke breach of peace. Mut using abusive insulting language. Ulit na mulai kita. Ulat tim na kasi kasang na minubreo. Tim na kasi kasang. Te kum no ken ba to maybe kanang datang ka process ba deban khat hajir shoy ulai spa na kanika life sunlight to ngit ya kata mo dapik mo ko ka case pat dapik mo ka ka case ka ba u Sandy u president ka nehu su kno yu ba u show yu professor hapoh nehu claim don proof claim don saki sabut tama ki sholit kembe yu direct Kiei kem yu ki wanrai u police station ki bu hapoh judicial arrest hadu nyau sngi ki klem khot hajer yu ki klem pak notice yu wan hajer ki ong ba yu ki kem ba yu bar ki bu hapoh judicial arrest hadu nyau sngi without proof tamba yu ne bri wala don proof pat yu ne bri wala don proper proof videos kila circulate hapoh social media berakawai but still kidang le tangan I don't notice you the life sunlight I notice you ban one me siya po investigating te kumbaka ong ka department hande ko ong ba kanang ya chakmat kanika investigating the which is a good thing ta kanang ya chakmat ngi kerman ba kanam ko tang hapo ka life sunlight kanang yat kiwe ki investigation kiwe ki section ki diban apply ko bang lapan ihang ne dan bok pakini kiwe ki section ki diban apply ha u day bang ong ba di umday ban yo ka second chance tangba uday ban yat kum ka rule ka an ka balabo pan ka department ru ka din penyat kum ka rule ka an ka balabo pan day ban su aman ngin sule kan naman dangi ailat ya kan ne bakan sulat no kum ne la sai singi kanum kot tong kum ne la sai singi ki wei ki bro kin sangat ki badok khamtam ne tekin shusha sho kan shusha thap kat ba man ana kata ka por dan banut balai kin ki bro boruspa umnat banut banlay ay kini kibir boruspa ngila sa singi sudan hajing kumbaja ki rape case sa kiwi ki state kumta hana po ka state jungi ladangi ailat banlong kumni ka rape case sa state ka jungir kan kieu ka jing shala ben ki baduk kan kieu tagaraw nga suka ba ditu ipisa kan para khot ngam don ni asia bong te I hope appreciate pin share kan video pin like kan video pin comment kum ju pin ngokum no but nga kaning ada tang ka research bang le hi ngam dei bang ade u report ko ba ang ip ngam dei u lawyer ngam dei u basnay ka rule kaan tama kini tang kini investigation na tang kini ki research bang le hi mga tang kini kintin ngam don issue pun ang publish buni piparo ki papet until next time but God bless you all.